Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka BDW International School Nongmynsong, Langkyrding, Shillong. Admissions open now. Mar ïa sdang u bnai Rymphang mynta u snem 2020, ki paidbah ka Ri Lum Khasi bad Jaiñtia kin sa ïoh ban pynbyrngia ïa lade haba kin sa leit peit da la ki jong ki khmat ïa ka film Khasi kaba thymmai ïa kaba la ai kyrteng Anna, kaba la pynmih da ka kynhun Kamrels Films Production bad ka kynhun Ki Jlaw Dohtir. Ïa kane ka film la bei pisa da u Bah Bantei Sawkmie bad la direct da u Bah Kit Rina Nongrum, katba ki tyngshop ki puron ki kynthup ïa u Rijied Khymdeit, ka Syrpailin Sohmat, u Evansius Kharsohphra, u Mickey Lyngdoh bad kiwei kiwei. Kane ka dei ka film kaba la thaw ïa ka khana halor jong u samla uba don jingduna ha ki dkhot met, bad ïa kane ka film la ring dur ha kylleng ki shnong ha them Ri Bhoi, ha Syntung, Sohra bad kiwei kiwei ki jaka. Kane ka kynhun ka la ïathuh ba ïa kane ka film yn pyni paidbah noh ha Bijou Cinema Hall, Shillong, naduh ka 31 tarik mynta u bnai Kyllalyngkot 2020, bad ïa kane ka film yn pyni saw sien shi sngi, kata naduh ka por 11:30 baje mynstep shaneng. Ha ka jingïakynduh bad ki nongpathai khubor ha ka 27 tarik mynta u bnai Kyllalyngkot 2020 ha Shillong Press Club, kane ka kynhun kaba pynmih ïa kane ka film ryngkat ka jingïadon lang jong u President ka Meghalaya Filmmakers Association u Bah Commander Shangpliang, la pyllait paidbah ïa ka poster jong kane ka film Khasi Anna, bad na ka liang kane ka kynhun ka la kyrpad ïa ki paidbah ban ai jingkyrshan kumba ki la kyrshan ïa kiwei pat ki film Khasi. Ïa kane ka film ngi la sdang ban ring naduh snem 2019, ha bnai Bapra. Bad ngi la pyndep mynta 2019, snem December. Jong snem 2019. Te ngi mut ban release noh ïa kane ka film mynta u bnai Kyllalyngkot, 31 tarik jong mynta u snem, hapoh Bijou Cinema Hall. Te khyndiat ïa kane ka film, ngan ïathuh ki nongshim bynta, ba khmat Rijied Khymdeit, Mickey Lyngdoh, i actress i Syrpailin Sohmat, nangta sa uwei u actor u dei u Evansius Kharsohphra. Bad ïa kane ka film la produce da i Bantei Sawkmie, bad la shoot bad edit da i Bah Kores Marwein. Te kaei kaba pynlong ïa nga ba ngan shna ïa kane ka film Anna, jingshisha ïa ka storyline nga la mutdur naduh ki snem 2015, 2016. Hynrei ngam pat ïoh kata ka khana kaba kan biang. Te ka shim por ïa nga haduh u snem 2019 ba ngan shoot ïa ka. Te ka khana jong kane ka film ba ong Anna, kaei ka jingmut Anna, ka dei shaphang u briew ba don jingduna ïa ka met. Ngan ym ong ïa kiwei, ha ka jingïohi jong nga shimet. Nga la ïohi bad nga la sngewthuh ha. Bunsien hi ngi ki briew, ïa kiba don jingduna ka met hi, ngim da kham sngew jan shuh. Hooid ngi ïeit, ngim isih ïa u, hynrei ka jingsngew jan kam don. Te hangne film Anna, hynrei ngim ju ñiewkor kein ïa ki. Hynrei sha lyndet jong ki pat ka don ka khana kaba sngewtynnat bha. Lehse ha khmat ka pyrthei ruh Anna, hynrei u dei u hero jongno ruh jongno. Te ni dang kata ka daw nga la shna ïa kane ka film Anna. Kata hi ka main point. Te don ruh shibun ki khana ha kaba ïadei bad ka longïing longsem, ha kaba ki kmie u kpa, lada kim lah ban ïadei jingmut, kaba mut ba ki khun kin ym poi sha sha ruh. Lehse ka lah ban long bakla. Bad shuh shuh ruh lada ki kmie ki kpa hi kin ym lah ban ïadei ki khun. Lehse u kpa un ym ïadei ki khun, ka pynlong noh ïa ki khun ba kin buhrieh ïa kaei kaei kaba sniew. Kumjuh ha ka kmie lane u kpa. Te kum kita ki khana jong kane ka film. Te bad hangne ruh ka dei ka kalat kaba biang tam na bynta jong nga lyngba jong phi ban saphriang lem. Namar ngi ki nongshna film ka don shen jingeh bha. Ka jinglut kaba bun, ka jingmih ka duna. Te nga buh ruh ka jingkyrpad ba na ka liang jong government kan peit lem ïa ngi. Kumba ka shait kren lane shait pynpaw shaphang kata ka roi ka par. Te lehse kane ka kam film ruh ka dei ka kam kaba biang bha na kata ka roi ka par. Namar shibun ngi la ai kam ïa ki khun samla kiba don sap. Hooid, ngin ym lah ban ong ba kin im ja na kane ka kam film, kin ym lah ban im ja. Hynrei ngi la ïa pyrshang. Lada kane ka kam film ka ïaid man ka sngi, lada ka kiew, lada ki briew ka sorkar kin peit lem ïa ngi. Te nga trai ngin sa lah ban ai kam ai jam ïa ki ha kata ka dur ba kin ym donkam shuh ban trei shawei, kin trei beit tang kane ka kam film. Te kata kawei nga buh ka jingkyrpad ba phin saphriang lem kane ka khubor. Te nga sngew ruh ban pan ka jingkyrpad na ki paidbah ba ïa kane ka film ngin sa pyllait noh naduh ka 31 tarik jong mynta u bnai snem 2020 hapoh Bijou Cinema Hall. Te ïa ka por ban pyni ka dei khatwei step mynstep, 2 baje janmiet, 4 baje janmiet bad 6 baje janmiet. Ngin pyni saw show. Te nga buh ka jingkyrpad ba sngewrit ba wan ban peit ïa ka mynta kane ka film Anna kum ka dak ban ai mynsiem ïa ngi. Mo, hooid ngi la ïaleh katba lah ban bha, ngin ym nud ban ong ba ngi la leh kaba bha eh, hynrei ngi la pyrshang kat la ki bor barit jong ngi ba ngin leh kaba bha eh. Te kumta nga buh i jingkyrpad barit ha khmat jong phi ki paidbah ba phin sngewbha ban wan ban ai jingkyrshan lem na ka bynta kane ka film Nai Nongpynlait ha Bijou Cinema Hall Shillong.